kawai kabayara yang ikum kibriu kumnu bangin yo ben kilan mat kapan kong syak kabaar bangin laj na kita ki jingsniu kum ki jingkerni ha kabam kadi kum uduma kakiat bat kham tam lele hakini kisi jong i bamanta ka jingchalei saudrok ngatharai pom jari tu yom padon tharai hendrai hapom dan kingi telabur kibala sedang bading opsai drop ti kalau ke pasotenat baki kinong yalam kibasta apo jong kane kisnong kadong kathan gi jong pi wat lada ngatharai da pia bili ele kai sebar ngam tharai ba pi baro khot ki khun samla jong kane kisnong thni aban ya simbenta pin sajit tan kan ringwat bat ki substitute bat ki fast 11 henry da ka pa penlong kum kani ka jingele kai ha po snong po thau ka mot ba baro wi pa wi no snong jong ka wi ka dong ka kpat ha po ka ne ka snong jong pi yo lut ban yisim benta te ka long ka ka basnot nat nga ai ka jingero ya kinong yalam jong ka klub ka jong pi kinong pnia snong ki nong yalam seng samla namar ka jing start jong pi kinong yalam ba pinang kumno ban peni ya kalenti baki kun samla jong kani ke snong kani ka dong ka than ka jongi kin laj na kita ki ki jing sniu ba da ka ju ka por nga kan tu ka ba ka jingele kai kham tam le kum ka jingle kai football ha kini ki si jongi ba ta kam di shutang ka boy ka sports kala di ka wiro ka lat ban ngin la ban im ban kamai ban penbit penbiang yang ya pi lada kayin ka sem ka jong pi ba pinlong kita ki klur ya lekai nambar pi osno ba menta ka ki por pi kum kini ki wat na ka jala jungir ki labon ki klur ya lekai ki pami kum yujinsan lengdo pi osno ba nga thamai wai bor khongji uridim talang kilami kum kita ki nungi lekai ki klur ya lekai ba pa ka rin dia jongi pitep ngadan bat ainu sai pi weina klur yele kai wan nai na ka song lengkhat uklur yele kai jong ka India ha ka Indian Super League udai na ka song lengkhat ka song ka ba ka ban football ka ba practice ka dang he ka ban football jari henry kata ka song ka sai yo klur yele kai ba pen pau ko percai bat uta udai ai bor khongji dei halor kani kanong rim kini kinong yalam jong pi kyo i kata kumno ban sei ka sap ka talen ka ba pi pidan ki peni ba pi ki sei kani ka kabu ba phila ban peni kata ka sap ka ba pi pidan ba khanang ba ka jingnang jong pi nang ne na shlong jong pi phindang yo shu kalat ka kabu ba phin poi pat ha ki wei pat ki rensan yale kai kumju kumta ter wat hadu ki state level hadu kita ki I league ki super league ru kumju ni berit nakilang junga nga kermen bapin priang namar ba nakilang junga ngam pade nung ni khamat pade ro MLA MDC telukai cipun depat lare dung dak himo and the best congrats